Dr. Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Dah kispa angut ki pajba jong shnong lapangap nadu ki hebrit ki khenna ki samla hadu ki long kemi bat ki long kpai ki layo jimentoy na ki jing sumar khmat a ni free screening eyes check up lapin long de ka nyotrap achik national movement hashnong lapangap hakar project unai tung arajar arpun riu ya ki examine bat ki jing ai dawai chi ki pajba nong shnong lale de ki doktor bakin thop ki doktor si shilla ba doktor ar malki ringkat ki jing arap lang ki sangut kinas halor kani ga jing yo jing sumar khmat e ki pat ba nong shnong na kliang wa he shnong uba demon mi ling do lapen pau ke jing kemen bar ke jing sngongu ek HNM namar bakin don kam shu ban let shik jaga sumar ban pinlot ya ke pisa kham tam ki long yeng ki baduna ha ka yo ka kot Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta ki dang pen khre banthau ya ka joint action plan